Ka jingangnud ka Saint Michael's Higher Secondary School Umsning ban ai jinghikai sha ki samla pule lyngba ki smart board ka la urlong ha 17 tarik Naiwieng 2025, hadien ba u Dr. David Lyngdoh, uba dei u President ka Umsning People's Front, u la leit ban plie artylli ki smart board kiba la ai sngewbha sha katei ka skul. Ïa kitei ki artylli ki smart board la buh ïa ki ban pyndonkam ha common hall jong ka skul bad kawei hapoh kamra klas, khnang ba kin ïoh ban hikai ïa ki khynnah ha ki por ba donkam. Haba kren ha kane ka sngi, na ka liang u Dr. David Lyngdoh u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïoh ïa ka lad ban plie ïa kitei ki artylli ki smart board, khnang ba kin long ka jingïarap bad jingmyntoi na ka bynta ki khynnah skul haba ki shah hikai. U la kyntu ruh ïa ki khynnah ba kim dei ban pynlong ïa lade kum kata ka jaka theh ñiut da kaba pyndonkam ïa ka technology ha ki kam kiba sniew, hynrei ki dei ban long kiba stad bad kiba shemphang ban pyndonkam ïa ka khnang ba kan long ka jingmyntoi ha ka jingpule kaba man la ka sngi. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh da u Babu Carlos Kharkongor, President ka School Managing Committee, Sister Adeline Sohkhlet, Principal ka Saint Michael's Higher Secondary School, u samla Kitdorius Dkhar, Secretary ka Umsning People's Front, ki nonghikai lem bad kiwei kiwei. Khynnah baieit jong ngi duna eh ïa ka model. Ka jinghikai kaba ïadei ka tynrai jong ka longbriew manbriew. Ka akor kaba long kawei kaba phi mih plie ïa kata ka jinglong jingshai jong phi. Ka kynmaw ïa ka jingkren ka jong U Trai ka Baibl, ba phi long ka jingshai jong ka pyrthei. Haba ngi ong long ka jingshai jong ka pyrthei, phi sngewthuh lada phi leit ba phi hangno hangno phi long jingkyrkhu. Lada ka sngi ka wan ngin ym ïoh jingshai ha kane ka pyrthei. Ba lada ma phi ki don, ka pyrthei kan don ka jingkylla ha nga. Nga ju kylli ïa lade, nga ong, balei ka pyrthei ka donkam ïa nga? Te ka pyrthei ka donkam ïa nga namar ba nga dei ka jingshai jong ka pyrthei. Te shisien na pdeng jong ngi, phi la ong nga long aïu ha kane ka pyrthei? Ngam long ei ei. Hynrei lada phi puson bha, phi dei someone special, U Blei u khot ïa phi ba phin long kita ki representative ki jong u, the lights of this beautiful world. Lada ma nga ma phi ngim sngewthuh ba ngi long ka jingshai, ka pyrthei kan dum ba kan dum. Bad kumta ha ki klas ki jong phi, bench jong phi, classroom ki jong phi, kam dei ban mih tang ka jingstad, ka jingtip, knowledge, hynrei ka dei ban mih ruh ka jingtieng nyngkong eh ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei ka pynkha ïa ka jaitbynriew kaba khlaiñ, kaba don dor, kaba don bor, kaba ym lah mano mano ban dominate ïa ka jaitbynriew. Te kumno ngin lah ban mih plie ba ïa ki leaders ki jong ngi kiba mynta? Ngi ki leaders ki jong ngi la long ha kino kino ki jaka, la ka long ha ki shnong ki thaw, ki ïing ki sem, ha ki organization, la ka long ha ki, you know, ha ki political line. Phin ïohi ba bun hi ki la sdang ban shongthait noh. Dei, katu ba ïap ba la khlad ruh la don. Te kumno phin mih plie ma phi? Phi hap mih ma phi kein ba long ka jingshai jong ka pyrthei. Namar baroh baroh ngi ïakhñium ha ki room ki jong ngi, ki kamra jong ngi, ong ka jaitbynriew jong ngi te mo. Ngi ju ong ka jylla jong ngi te mo, ka district jong ngi te mo. Ngi shu khñium ha lade, hynrei ngi mih shakhmat ban long jingshai. Te ki student baieit jong ngi jong kane ka Saint Michael's High Secondary School, nga kwah ban ong ïa phi, kaei ba phi ïoh hangne kam shu kut tang hangne, ka dei phin rah ïa ka shakhmat kum ka jingshai ba phi lah ban ai ïa kata ka jingshai ba dap sura ka jong phi, da ka akor ka burom ka jong phi, ki ktien ki thylliej ka jong phi, ka rukom im ka jong phi, ka lifestyle ka jong phi. Kane ka don ka impact, ka don kaban change ïa ka jingim jong ka imlang sahlang ka jong ngi. Ngim ong shuh ba dei tang ha sor shnong, ngim ong shuh ba dei tang ki main towns. Hynrei peit ha kano kano ki jaka, ki shnong ki nongkyndong ruh, ka akor la hiar arsut, ka burom la hiar arsut, ka jingsheptieng Blei lei kam don shuh. Ngi la shu rung jingïaseng, ngi shu mih jingïaseng, hynrei ka jingkylla kam don ha ka jingim jong ngi. Te kan ym long ba phi kumta, ka phi ïoh ïa ka ktien U Blei, ai kan ïoh ïa ka jaka jong phi, ka dohnud jong phi. Ka jingtip ïa kaei kaba phi tip ba ki nonghikai baieit ki hikai ïa phi, kata kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, bad kan long doh bynta ma phi khnang phi lah ban ai bynta lang pat sha kiwei. Hynrei ka akor ka jong phi, ka rukom im ka jong phi, ka lifestyle jong phi, ka dei ka bynta kaba kongsan tam ïa kaban pynkha shisha ïa ka jingshai sha kane ka pyrthei. Ba ki khynnah jong ngi, kiba kim lah shuh ban shu ïeng tang ha kito ki jaka, ha ki blackboard, ki whiteboard. Hynrei ki la ïoh ruh ïa kawei pat ka rukom pyrkhat pynrem jong ki. Ki la kwah ban observe, lada ki ïoh kum kine ki technology ban hikai ïa ki. Te ka technology ka don ïa ban hikai ïa ki, lada ngi lah pyndonkam ïa ka, pynbha ïa ngi, lada ngim lah ban nang pyndonkam ïa ka, kan pynsniew ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit baroh na ngi, naduh khyllung kiba 6, 7 snem la nang pat mobile mynta. Dei, itu ka dei ka technology kaba pynsniew. Ki khynnah mynta khlem ka mobile kim lah ban im. Don ki khynnah khlem da ïohi ïa ki videos kim lah ban thiah. Bym ba kren ba kawei, don kawei ka longïing. U dei, u don uwei u khun, don uwei u khun shynrang, bad uta u khun shynrang, ka kmie ka ong ïa nga, ka ong, u dei pynkhana ruh u hap rah mobile. Lada u rah mobile ngam tip um dep shuh. Te lada u rah mobile u shu nang pat pynkhana. Nalor na mih nangta ka sma biri, ka sma cigarette pynkhana. Te ki khynnah mynta ki long super speed, super human, mo, ba nong, no? Ki proh ka jabieng ki ïoh ïa ka jinghikai. Hynrei katu ka la long ka kynja dumping place ïa ka jingim ka jong ngi. Kynmaw pynkhuid ïa lade, pyn-erase ïa ki da kaba phi ïoh nyngkong ïa ka jinghikai. Ki nonghikai ki hikai ïa lynti babha ïa phi. Ka balang ka don ban hikai ïa phi, ki nongïalam ki hikai ïa phi. Ki mei ki pa jong phi ki hikai ïa ka akor ka burom, ka jingtieng, ka jingsheptieng Blei. Kata ka dei ka kongsan ïa ka jingim phi. Haba ka technology ka dang kiew, kumta ruh phi nang hiar ka akor ka burom. Em, phi nang kiew ryngkat ryngkat bad ka akor ka burom. Namar kata, shuwa ba ngan shong kane ka por, nga ban ong ïa phi, phi dei ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi dei ki nongïalam kiban sa wan ha ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat kñiuh tang hapoh classroom jong phi lane tang kamra ïing ka jong phi. Wat nym shongkai ban kñiuh ti tang ha kamra shinja, wei kamra shongkai jong phi. Mih shakhmat, mih shaphrang. Pynlong ïa ka jaitbynriew, namar phi pynlong jingshisha jong ka pyrthei. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.